slogan for the entire state. No? Hi kumbagalong hi kadon ka jing shisha ka makraw ba kadon ka jing trang jong ki pai ba ha Garo Hills ba ka Voice of the People Party kan yar sa Garo Hills ban penrung dekot ban sengi kene ka party shanish po Garo Hills te kum ginong elam ngilawan her bonsin bat ngilayo bani kundo iki bobon ba kibriu akaling ke district bat ngilai ke jing slop ya ka jingai linti ka daw ka bala palongi bangin sengi ka party ka thong ka jing thumu ka jing bakanong rim ka jing te kum bakalong manta kalong ka basmutna bangin tip ba kata ka jing trang ka jong ki ne ki riurang ba ki pai ba jong ka Garo Hills kala pinisha bakalong ka ba scam namar ngila lum iki ngila pawan bat ngila tenjo iki haduk anu ka don kata ka jing angnut bat menta kasi kala don ka jing kundo banya slop adin bangilayo banya slop ki kor ki menchwa bat agawi ka jimut kilarai bakin sangno kirki ya kani ka party ka jingi bat dena kata kata hukum kinongelam ngila menjur bangin bo shwai ka ad hoc committee hagbede baga Garo zone jong ka Voice of the People Party kena bagani ka Garo zone jong ka Voice of the People Party kan sedang ban lom ban lang ban slop ikibreu ban ai ka jing penchai ka jing pensoso kani ka mi namar kaladon ka jing trang bat ka jing angnut bangin hab ban sedang no ya kani ka kam shapok Garo Hills bat ni smutu habangi don shini shapok Garo Hills kat habangi kendo ka kalong ki rong ba kalong ki reu don prom kila pen pau shahi ba komba kalong hi kan de sang Voice of the People Party ka kabanlong kata ka alternative mo ka way pat kalat nakam taki nongshong snong ha ka jila Meghalaya bakinyo ya ka sarkar kabaron ka jing sokya nam ta jiki pai ba te nilala ban sengi ke ka ad hoc committee jong ka Garo Hills zone jong ka Voice of the People Party mata ka si pat ka basngot nat kalong bakidon du kiri rong ba jong ka hangni po Garo Hills ki belong ki nongelam ki beri ki senior citizens in kibadon ha ka kam shakrible kiba lakloiru banlong ki nong ai jimut ki nong ye betenlinti ya kani ka ad hoc committee khnang bangila banwan rapat ya ka ta ka district committee ka ba khlan ha kani ka dong ka thai bat shikiwi pa ki district te kata ka ka khubor ka bangan ban pau par na smo ban aingu iblein maka ti ka jong u bat ka jinga linti ka jingi ka ba ngi yo ban mat sa ya kani pa ka cap jong ka jing job ha ka jinga linti jingi bangila ban sing ban lum ya ki rangba ya ki samla ki penpau shisha ba kumba kalau manta kimdon shu da ka wai pat ka jing pakhat na ni ka jing arti ni ka Voice of the People Party nei ban i ba ka ditang ni ka party ka ban yeng nam ta jing ki try ka ha ka